Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ha ka jingleit lynti ban wad ïa ki khubor kiba kham pher na kiwei pat, la ka long ha ka liang ka sap ka phong jong ki nongshong shnong kane ka Bri u Hynñiewtrep, ka roi ka par, ka jingitynnad ka sawdong sawkun ka mariang, bad kiwei de, ki nonglum khubor jong ka Batesi TV ha kane ka kynti ki la leit sha kawei ka shnong kaba ym da jngai na kane ka nongbah Shillong, kata ha ka shnong Rapleng. Ka shnong Rapleng ka don haneng ka shnong Thangsning, kaba hap ha Mawkynrew Constituency, East Khasi Hills District, ha kaba kiba bun ki nongshong shnong ki dang dei kiba im ha ka rep ka riang bad ri jingri. Kaei kaba la pynlong ïa ki nonglum khubor ka Batesi TV ban leit sha kane ka shnong kaba don ruh marshiliang bad ka shnong Laitlum? Ka dei namar kham pajih na ka bynta ba long shnong, hadien ka jingïaid kjat katto katne por na surok ïaid kali, lah ban sakhi ïa ki lum kiba wandur bad kiba itynnad, ha kaba don na pdeng jong kine ki dei ki jaka rep, bad ki don ruh kiba long lum jyrngam kumto, ki bym don dieng, hynrei kiba don la ka jong ka jingitynnad ha ka rukom ka jinglong jingman jong ki. Ynda la ïaid kham shakhmat jong kine ki lum, poi pat ha ka jaka kaba long riat, bad nangne lah ban ïohi kyndiang ïa ki shnong kiba don ha them Ri War sha ka thaiñ Pynursla. Te katu ka jaka kaba ngi wan ha katu ka sngi ka dei kaba ngi khot kyrteng u Lum Barkha. Te nalor jong utu u lum ngi ïohi bun tylli katu ki shnong. Katu kawei ka shnong kaba kham hajan na katu kaba ngi ïaid ïa katu ka sngi. Te ka dei kata ka shnong Rasong. Katu ka lynti, katu ka shnong, ka lynti ban ïaid ban poi sha katu ka jaka ka long na une, na ka dei ka shnong Laitlum. Na Laitdingsai sha Laitlum, na Laitlum sha Rasong. Te nangta pat de sa kawei pat ka, katai kaba kham hangtai ka dei kata ka shnong Rangphlang. Te katu ka shnong Rangphlang hangto pat ka ïaid lynti na Laitdingsai sha Laitkyrhong, na Laitkyrhong sha katu ka shnong Rangphlang. Kitu ki jaka shato long ki dei ki jaka ki bym pat lah ban ïaid da ka kali. Ki briew ki dang ïaid, ki dang ïeng, ki dang kiew, ki dang hiar da ki kjat. Wat lada ki donkam ïa ki mar ki mata ban kit ban bah ruh, haba hiar haba kiew ruh ki dang pyndonkam ban ïaid da ka kjat. Te katu pat kawei kaba kham shatai kaba ngi ïohi lang ha katu ka sngi hi, ka dei kata ka shnong Nongjri. Katai pat kawei ka shnong ruh ka long kumta hi, ka bym pat poi surok, kaba ki nongïaid nongïeng shato ki dang ïaid da ki kjat, ki dang hiar, ki dang kiew da ki kjat. Tang ba katu pat ka jaka shato, ka jingïaid lynti jong kito ki nongshong shnong shato ki la kham ïaid na katei ka surok Pynursla nangtai, ki hiar na katai ka shnong Pamlum ba ki ong, ki hiar sha kato ka shnong ka jong ki. Yn da ïaid pat sa sha ka thaiñ mihngi jong kane ka shnong, yn lap ruh ïa ki wahduid kiba ïaid napdeng jong kine ki lum, ha kaba lah ban sakhi ruh ïa ka jingkhuid ka um kaba tuid ha kane ka wah bad kane ka dur jong kane ka wah ha ka shnong Rapleng ka dei ka jingangnud jong kiba bun ha kine ki sngi ba mynta ban ïohi ïa ka wah Umkhrah bad ka wah Umshyrpi. Haba noh arsut kham sharum jong kane ka wah, la lap ruh ïa ki lai tylli ki thwei kiba ki khynnah bad ki samla na kylleng ki shnong jong kane ka thaiñ, kynthup ruh ïa ki khynnah ap masi, ki ju wan ban jngi pyngngad ha kine ki thwei. Bad kaba kham khring ïa kito kiba la tip shaphang kane ka wah, ka dei ka bynta kaba sharum eh, ka thwei kaba lai. Namar hangne don ruh ka kshaid kaba noh ha kane ka thwei, ba ju wan sum bad jngi pyngngad da kiba bun. Te nalor jong kata ruh hooid na katu ka jaka kaba ngi ïaid katu ka sngi phi i ba ngi ïohi kitu ki wah. Katu ka wah kaba shato sha ki jaka them kaba ngi ju khot ka Phur Rasong. Kaba ha ki por mynshuwa mynshuwa na kine ki para shnong ka jong ngi nangne, bun kiba dang ïahiar ïa kiew ban leit khwai dohkha, ban khwai dohsli sha katu ka jaka. Te wat kat haduh kine ki sngi kiba mynta ruh te kiba dang samla, kiba dang khlaiñ, kiba dang lah ban ïahiar ban ïa kiew ïa ki thep, ki dang ïa ïaid hi haduh kat kine ki sngi kiba mynta ruh. Te katu pat ka bynta kaba shane shajrong kaba ngi ïohi ïa kitu kiba bun, kitu ki khynnah shynrang bad kynthei kiba ki ïasum, ngi khot kata ka thwei Phur Sngat ba ngi ong. Katu te ka shu mih ka tynrai ka jong ka, ka mih beit tang na kine ki shnong. Tang na poh trai jong kane ka shnong Rapleng te ka tuid lyngba ïa katu. Te la poi shatu sharum pat ka don katu ka thwei kaba ngi ong ka thwei Phur Sngat. Te hangtu ruh ka don haduh lai tylli. Ngi khot ka thwei Nongkong, kata ka thwei ba ar, ka thwei ba lai, kumta. Te ha kine ki sngi bad ki por mynta nga ïohi ba la bun kine kiba nabar jong ka shnong ka jong ngi ruh, kiba don sha kine ki thaiñ marjan marpar, ki la ïaroh bha ïa ka ban wan kai sha kane ka jaka, ban wan sum, ban wan sait khamtam ha kine ki por ba rang ba rkhiang. Te ha ki por kiba shit ba shai te la bun bha kine ki nongïawan kai, ki nongïasum ïasait bad kiba shu wan kai kumto ruh. Dei na ka jingdon kine ki lum kiba itynnad, ki wah bad kine ki thwei kiba khring ïa ki nongwan kai pyngngad, ba kumba ka long mynta ki nongsynshar shnong jong ka shnong Rapleng ki angnud ban kyntiew ïa kane ka shnong ruh kum kawei na ki jaka jngohkai pyrthei, lada ka sorkar ka phai khmat lem sha kane ka shnong. Kawei ka jingthmu ka jong ngi na ka liang ka shnong ka long ba lada long ka lad, te ha kaba ïadei bad kane ka tourism em, te ngi la ïohi ba katkum ka juk ka por ruh long ka la i donkam bha ïa ngi. Te namar kata lada ngi kum ka shnong ïoh ïa ka lad kaba biang ïa ka ban leh ïa kine ki tourism, te nga te ngeit skhem ba lada kumno kumno ruh long ba kan long ka jaka kaba lada ngi don ka jingsngewthuh jingmut ma ngi ka shnong ryngkat bad kine ki trai jaka kiba don sha kine ki thaiñ. Te hadien habud nga tharai ba lada ka jingsngewthuh jingmut kaba ngin long ka jingïatreilang, te kan long hi ruh ka jingmyntoi ïa ngi kum ka shnong bad kan long ka jingmyntoi ïa ki trai jong kane ka jaka. Bad kumta kan long ruh ka jingmyntoi ïa ki nongïaid ki nongïeng kiba don ka jingthmu bad kiba don ka jingkwah ïa ka ban ïaid kai lane ban wan peit kai sha kine ki thaiñ ki dong ka jong ngi. Kumba ka long mynta, kine ki lum ba itynnad kiba bun ki dei ki nongkynti jong khyndiat ngut ki trai khyndew. Hynrei ki nongsynshar shnong ki kloi ban ïakren pynbeit bad ki trai jaka ban kyntiew ïa kane ka shnong ha ka kam jngohkai pyrthei, ka ban long ruh kum ka lad thaw kam na ka bynta ki samla khlem kam jong ka shnong. Ki jaka ki puta kiba don hapoh jong kane ka shnong ka jong ngi, te ka dei beit ka jaka shimet, ka dei ka jaka nongkynti ka jongno re jongno. Long na ka liang jong ka jaka jong ka shnong, kaba long beit jong ka shnong lang hi baroh kawei em, long ha kane ka shnong ka jong ngi long kam don kaba kum kata. Te long haba ngi don ïa kane ka jingthmu, haba don ïa kane ka jingpyrkhat, te nga shu pyrkhat kumta, lehse ka lah ban long lane kan ym lah ban long, ïa kata ngam lah ban tip. Tang ba shu long kaei kaba nga buh khmat ka long ba ka jingpyrshang, ngin ïai pyrshang ïa ka ban ïa sngewthuh jingmut bad kine ki trai jaka kiba don sha kine ki thaiñ, kiba kine ki nongjngohkai mynta ki la ïa wan bad ki la ïohi ba ka long shisha ka jaka kaba itynnad. Lada ka long ka lad, te ngin ïa ïaid ïa ki bynta kiba ngi sngewdonkam nangne shakhmat. Lada ïakren hi shaphang ka jingtip ki nongjngohkai pyrthei ïa kine ki jaka ba itynnad ha kane ka shnong Rapleng, ki la don hi kiba la tip khyndiat ngut kiba nabar jylla. Hynrei ki trai jylla la don kham bun kiba la tip bad wan poi sha kane ka shnong. Kaba pyndiaw pat ïa ki nongpynïaid kam shnong ka long ba mynta ka jingrung jingmih ki briew sha kine ki jaka ka long laitlan, ha kaba kim burom lane ban shim pat ïa ka jingkitkhlieh ban pynneh pynsah ïa ka jingitynnad bad ka jingkhuid kane ka thaiñ, ha kaba bun ki pynjaboh da kaba bret pathar ïa ki bilor plastik, ki plastik song chip, ki bilor kiad, da kaba pynpait pathar ruh ïa ki, kaba buh pat ha ka jingma ïa ka ïaid ka ïeng jong kiwei, khamtam ki khynnah ap masi. Hooid, ngi la ïohi shisha ba wat ki plastik ruh ki la long kiba la i jaboh. Bad khamtam eh kaba kham i shyrkhei ka long ba haba ngi ïaid ïa ka dei ka sngi sha kito ki thaiñ madan Rapleng, sha ki thaiñ Lum Barkha, te ngi ïohi ba kine ki bilor pait, ki bilor pait khamtam ki la bun palat sha kito ki lum ki wah. Long ka ap ka jingma namar ba ki khynnah, shu buh mynta ki khynnah kiba ïaid kiba ïeng, kiba ki kmie ki kpa lane kiba ïeng kiba sem ki ïalam kai sha kito ki thaiñ. Lehse kiba plie ha ka jinglong khynnah ïoh kim tip ïa ka ban sumar ne ban peit ban khmih, ïoh jia ka jingmynsaw ïa ki haba ki ïaid ki ïeng. Te namar kata long nga ai kane ka jingkyntu ïa baroh ki paralok ki parajor kiba wan sha kine ki thaiñ, kiba wan kai sha kine ki thaiñ ki dong jong kane ka thaiñ madan Rapleng. Te sngewbha ïa ka ban ai ka jingtrei lem bad ngi kum ka shnong. Namar ngi kum ka shnong ngi kwah eh ïa ka jingkhuid ïa ka jingsuba. Te bad ha kajuh ka por ruh nga kyntu ïa ki paralok ki parajor kiba na jan bad kiba na jngai, haba ki wan kai sha kane ka shnong ka jong ngi, sha kano kano ka jaka ruh, hynrei nga kyntu ïa ki ka long ba phin ai ïa ka jingtrei lang bad ngi kum ka shnong. Namar hooid na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ki don kine kiei kiei kiba ngi la buh ïa ki kyndon jingmana hapoh u pud sam jong ka shnong. Hooid, lehse lah ban ong noh mynta kum ka jingïadih ïabam. Haba ki ïadih ïabam ki lah ban ïadih ïabam da kaba sngewthuh, da ka jingtip. Te ban lait da kano kano ka jinghuri hura, ban lait da kano kano ka jingïashoh ïadat, ban lait da kano kano ka jingïamynsaw. Ha kaba ïadei bad ki ktien ki thylliej ruh nga lah ban ong ba donkam ban sumar. Namar khamtam ka ktien eh kaba donkam eh ka jingim ka jong ngi kum ki briew. Namar ka jingsniew ka dei na ka ktien, ka jingbha ka dei na ka ktien. Ka kamram jong ngi ki nongpathai khubor ka long ban pynpaw pyrthei ïa kum kine ki jingshem ba thymmai. Hynrei ka shong eh pat ha ka sorkar hadien ba la ïohi ïa kane ka khubor, kaei ka sienjam ba kan shim. Ngi kyrmen ba lyngba kane ka khubor, ki jingangnud jong ki nongshong shnong ka Rapleng kin urlong. Bad ngi ai jingmut ruh ïa ka sorkar kumba ka buh ïa ka thong ban kyntiew ïa ka kam jngohkai pyrthei ha ka jylla baroh kawei, kan phai khmat ruh sha ka shnong Rapleng. Te mynta hooid, kino kino kiba kwah ïa ka ban wan, ïa ka ban ring phlim ha ka poh jong u pud u sam jong kane ka shnong ka jong ngi ruh, hooid kum kita ruh hooid ngim dei bad ngim kwah ruh ïa ka ban khanglad khang lynti ïa ki. Hooid ngi pynlait da ka mon sngewbha hi ïa kaba kin ïa wan, ïa ka ban ring phlim. Te tang kawei ka long ba ka jingkyrpad ka jong ngi na ka liang ka shnong kan long kum ka jingïaburom markylliang. Ngi shu kwah tang ba kin ai ïa ka jingpyntip. Ba ngi shu kwah lada ki la ai ïa ka jingpyntip kumto, te ngi la sngewtynnat. Oh, kito ki briew kiba na kato kato ka phlim, na kato ka jaka, ki wan ban ring phlim, ban leh resource hangne hapoh kane ka shnong ka jong ngi. Long tang kumta hi, te ngim don da kawei pat ka jingpyrkhat kaba ngin shna pisa, lane kaba ngin lum pisa, lane kaba ngin khrong pisa, long ïa kaba kum kita ngim don ka jingpyrkhat kaba kum kata.